phi la ym don 29 snem dei. Hooid, hooid. Te kongkong tu snem 2018 mo ba don tu ka MLA election tu ka por phi support ïa ka party ïa kongkong. 2018 ba ïeng mano sha kumto? Oh. MLA election. Ba ïeng ani 2018 te nga kham pat don vote nga shane ma. Oh, to, to. Mut phi kham thep vote dei. Nga don, nga dang shu rah te ka vote nangtei na Shillong shane. Nga dang ïoh thep tang MDC bad kane ka by election. Mut hani 2018 MLA election tu ka por phim kha mut phi khlem thep vote dei kongkong. Ya. Oh, te kane ka MP pat de 2019 tu ka por phi la thep vote kongkong. MP, hooid nga la thep. Oh, te hano kano ka party pat de phi support tu ka por? NOTA. Oh, to. Te kongkong ka don kane ka election. Ha ka jingpeit jong phi, phi i biang kano ka party ban kwah pyrshang mo ban ai jingkyrchan? Tip i biang ba kino kino ruh. Long shu ïarap tang ïa kane mo, ïarap jubab lem mo, shu ai tang kawei kyrteng party ruh mo ba phi itynnad mo. Itynnad te kano kano ruh, Congress ruh itynnad, NPP ruh itynnad, UDP ruh itynnad, itynnad kano kano ruh. I myntoi te i poi ra shu ruh. Dakar. Te phin ai noh da kaei kongkong? Ai beit NOTA tu. Oh, to. Te kongkong kane ka TMC pat de phi la ïohsngew, dang shu mih thymmai ha jylla jong ngi. Ha, la ïohsngew. Te shu bud lada kan wan contest mo election te Mawphlang phin kyrshan em ïa ka? Em. Ha ka jingpeit jong phi. NOTA beit. Namar balei? Namar ba ka long kumne. Ha ka por election kine ki candidate ki ithuh ïa ngi ki. Ki ithuh ki wan ha ïing, ki wan pan vote ban ïarap, ïarap. To la katta la ïarap, da ki la jop, ki ong ngin ïarap, da ngi leit ma ngi pat de ban donkam ïa ki. Kim ithuh ïa ngi, ki leh kum bym ithuh, ki leh bym ïohi, da ngi don pan jingïarap ruh ki ong bym lah, te ngi ruh ngim lah balei. Kin wan thied ïa ngi da pisa balei, ka sat dor haduh katno ka khlieh jong ngi. Ka dei kongkong. Wa, shu bieit ai ma u 500, 1000 lah kmen i vote ïa u, em phi wan ai hi pisa shim leit. Tang ba ka vote phim ïoh ra. Hooid, ka dei ba ong phi. Te kongkong lada phi ïoh ka lad pat de ban jied ïa u Chief Minister pat de no phin jied? U Chief Minister ym tip shuh ra jied ïa no. Oh, mut phim tip mo to. Te kane ka sorkar NPP mo. Hooid, te kane ka sorkar NPP ka long no kongkong jingtrei kam jong ka mo, bad ne, very bad, good, very good? Very bad, bad. Oh, to. Te kongkong la shem snem phin thep vote phin peit ïa ki leaders ne phin peit ïa ki issue? U ban peit leaders ym poi ra shaei shaei ruh. Namar teng teng te phin peit ïa ki issue. Teng teng ba phi to u candidate um don daw mo, tang na ki nongïalam ba ki pyni attitude em ngi kylla isih. Ta ka daw ka pyni. Oh, ka dei kongkong. Te mut phin peit ïa ki issue kongkong ne? Sa peit ïa kata ne. Oh, phim pat tip dei, te phi kwah jop ïa no pat de ne ka election ban sa wan kongkong? Ni ym i nang ong kan peit uno uno ruh beit. Ym lah ban ong lypa te namar ki briew mynta em phin peit uto ruh khlaiñ, uto ruh khlaiñ, uto ruh khlaiñ, last moment em ki shet kylla ki briew plak. Hooid, okay. Hooid. Te phi dei trai jylla beit shen ne Meghalaya dei kongkong? Hooid. Te phi la long Khristan? Ha, long, hooid. Phi long balang ïa kongkong? Presbyterian. Te phi hap jaitbynriew Khasi beit te, te Khasi te ngi hap Scheduled Tribe. Te kongkong phi leh ïa man Khasi phi la trei ne, phi dang shong ïing ne? Nga trei, hooid. Phi dei government employee ne private employee kongkong? Government. Government. Okay to. Te kongkong khublei shibun eh tang kane hi jingkylli jong nga ki la kut. Khublei shibun eh ka por ka jong phi mo phi la ïarap lem mo. Hooid ta.